അതിങ്ങ് മൊത്തം വലിയ പ്ലാവൊക്കെ നടന്നു പോവാ. അതല്ലേ? പകുതി ഇവിടെ ഇരുന്ന് പോയി. അവിടെ പോയിട്ടില്ല. ഇവിടെ വന്ന് ഈ എല്ലാം കൂടി ഇടിച്ച നിരപ്പ് പോലെയായിരുന്നോ? അവിടെ നിരപ്പ് പോലെയായിരുന്നു. അയ്യോ. Hadien ka jylla Assam mad sa ka jylla Kerala ïa ka jingshlei um bad ka jingtwa khyndew kaba shyrkhei. Te lada phi kwah ban tip kham bniah sa sngap ïa kane ka video haduh ban da kut. Bad wat klet ban share, like bad subscribe kumjuh ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh ïa ki news update ki ban sa wan. Ka sorkar jylla Kerala ka dang ïaleh pyrshah ïa ka jinghiar slap bad ka jingshlei um kaba shyrkhei hapoh kine ki sngi, kaba la pynkylla um saw ïa ki shnong ki thaw bad pynjulor ïa ki spah tylli ki ïing bad ïa ki surok ruh kumjuh. Haduh phra ngut ki briew ki la ïap namar ka jingshlei um bad ka jingtwa khyndew kaba shyrkhei, kaba jia pyrshah ruh ïa ki thaiñ ba jur u slap. Bad da ki spah tylli ki ïing ki sem ki la shah pynjulor phar lane shah pyndap um haduh ki tnum ïing. Bun ki nongshong shnong ki la shah khanglad na ka jingshlei um ba stet ha ki wah bah. Ki video ba la saphriang na ki thaiñ kiba la shah pynjulor ki pyni ïa ki surok bah ba la kylla long kum ki wah bad ki kali ki la per hapoh um. Ki ïing sah bad ki dukan hapoh ki district ba shapoh ki la shah tap lut ha ka um saw, kaba pynlong ïa u paidbah ban kiew sha tnum ïing ban ïada na ka um saw. Ka bor synshar Kerala ka la pynbna ruh ïa ka high alert ha ba bun ki district bad ka la pynmih ruh ïa ka red organ warning namar ka Meteorological Department ka dang pynmih khubor ba ka jingslap kaba jur ka lah ban dang bteng. 95, 33 12. 33 12. ആ, MLA ആണേ, MLA ആണ്. നിങ്ങൾ ഇപ്പൊ നിലവിൽ സേഫ് ആണോ അവിടെ? നിങ്ങൾ പ്രശ്നം ഇറക്കേണ്ടതുണ്ടോ അവിടുന്ന്? ഫയർഫോഴ്സിനെ വിടണോ? ഇറക്കണോ? ആണല്ലോ അല്ലെ? ഓ, അത് ആണല്ലോ അല്ലെ? സേഫ് ആണല്ലോ അല്ലെ? ശരി, ശരി. മക്കൾക്ക് പേടിയൊന്നുമില്ലല്ലോ? ഞാനാ ഒന്ന് പറഞ്ഞേക്ക്, മക്കളോടൊന്ന് പറഞ്ഞേക്ക് കേട്ടോ. എന്തെങ്കിലും ആവശ്യമുണ്ടെങ്കിൽ നമ്പറിൽ വിളിക്കണം കേട്ടോ. ശരി, ശരി. பொருளெல்லாம் மாத்திடுமா? கடையை பார்க்கணும். எலக்ட்ரிக்கல் பொருள்லாம் இருக்கா? ஒண்ணும் செய்ய முடியாதுண்ணா, எல்லாம் வேஸ்ட் ஆயிடும். உள்ள வாருங்க தண்ணியை. இறக்கிடலாம். நான் என்னைக்கும் இந்த மாதிரி பார்த்தது இல்ல.